Kini kirensan jong ki social media. Kidei ki rensan kiba dang longkum kini ki school kiba ngilet pule kaba ki khot kita ki nursery. Kidi ki jing sedang bakumnu habangiwan hakasan syar khadar bakumnu bangiwan bangin long kita ki nong mi khmat bakumnu bangiwan bangin long kita ki beriu kiba rei nakabanta kiba ba ngidei bandar long kita kiba dayat step by step. Dekani keren san jong ka FB. Kade keren san jong ka takan nursery. Kade kaba ngidang yo ya kading sedang kumbangi pule ya u abike. Dihang ni ngiyo asyibun kijing hikai kumbangi hikai hang tahaka nursery ngiyo akinong hikai kiba hikai kumno bangin sedang bantho ban pule. Diha kani keren san jong ka social media ru ngidon kita ki comment section kiba hikai yangi ba ngin nang bandring dur ya kata ka long beriu man beriu haka sensyar kadar. Dikadai kata ka ba ngaku ban pensyai hang ni ba nga ngadei ka beriu kabadan ha kata ka nursery. Wan langalawan ha karta barang ba ha kadei namar ba ngadei ka beriu ka ba ju syakri tang yelaki khun. Mat ka bangam jula ban mudur ba ngan la bangan wan bangan ayep hi inu isembo perkhat iba pilayo iba kadai kading bomban se jonga bangalawan ha kini ki social media ha ka ba san pusaus nem kajela jongi kadap dakaram ru dan ba pensyai pat ki bangila juyo i bakiju don kita kijing kentho ba ka sarkar jongi kadai ka badap be dakaram dihangnu kata karam kadon don weiru uban pensyai ya kata karam kadai kata ka bangalawan ban sedang ya ka nursery jong ka FB. Kata pat bangin kiu ya kita ki kelas pat kadai iba arden ilah kiu kelas iba arden pat ila yo ban hala surok ngadi kita kabadon haka social media kabadang syu hala badang syu wer tang hakini kiran san jong ka FB bat kadai kading sedang jong bang buat din ya kijing hikai ya kijing kiu kerdan iba arden step by step nakajing long MDC syak MLA bat na kata kajing keren tang ha kita ki rensan ki bakum kini ki pangakren Henry ba arden pat ilakiu kelas ilayoban penyos ngau syakipat ba tak ba ihla ha ki surok tiki bun bah ki briu ki baju keren ben ki ong ba kumutu ba arden ubah la surok ule ayu tu ki ong Henry wat ju ya keren tomat ngaku ban pensyai phi ba iba arden ide balak hamkiu kedan ban yanga ilayo ban hala hasurok bat na kajing halas jong iba arden pat hasurok kapen kesiu thia ya ka jela jong ibarok wai kapen kesiu thia yang ngaru ban ngalawan hakini kerensan ka David na iba arden kaba kata kating am ka jong iba arden bat kata kajing seibor jong iba arden na kajing keren jong i ka ban nadu ka men siem kaba im salia ban let chikin nu ki than ki besan nong kundong ki ba kim tip ya kata ka sensyar kadar hakari jongi kalong kumno hakita ki bon snem bangi satuk ni sakatu tikadai kata kajing wan jong iba arden ha ka ba i lanang kiu ila poi hadu kani karansan jong ka ba ila ban keran hakiran san jong ki pat ba ki bakran haki surok namar ba ila kiu kedan pemangang empat sim lakiu kedan empat sim lala ban keran ha kita ki rensan ki ban penyos ngo ya ki beriu haki surok mat nang tapan bat kadai kata ka jing dan kum iba arden pat
ibalala ban hala ban saya kata kabor jong I hak surak ba I kesiu thia ya ka sarkar ba thia lengai ka ba omshim pat khuslai ba kita ki jing dap ram ha ka jela ka jongi kidang pen khit ma kidang pen duk pen kerdu ya ki pat jong pa jela barokoi but ondai ba aden ila ki usah kita kiran san ki ba khali jong ka sarkar lelei kata kamot kat nu tam enjoy ya ka bor ban pen pet ya ka jela ka jongi but kani ka ding hala surok jong iba aden pan kadai ka ba ai bor ya ka sarkar bak sarkar ko bom dan iweru ita ibreu unu unur midan ta orang ba ane kilong kemi ki bandan ya kata ka voice kum ka surjong iba aden ki shutre ngai ngai ki pensawa da ki kam tang bahak ki pat ba pat kam pat biang ban chu pensawa da ki kam ngila yo ibun baha bakani ka sarkar ka blatai rat ba baha ka pen pendep atat atat ya kiram katri jar jar kata ka diga mga jukran barabor kan ni ka sarkar ka kran jar jar henry ba pen kran jar jar ya ki pat ba apat kamlang bat kadai kata ka jing dan kum iba adan iba hala surok dandan pen kendep ya yak sarkar bat ka sasdang bantiang ban syep tieng ya ki pat ba I kumba kan ni ka sarkar kan do bor namar ba kam don kita ki beriu ki ban saya kasur kum iba adan wat lang layo I ba madu prestun ilas dang ban sei kita ka bor kating am jong I hak kita kiran san ke ba I lek keleng ki jaka ki ba in pensyai ba hang no ba kata ka sarkar ka bam sap hang no kata ka sarkar ka tu ngalas dang yo I ba dan kampung kata kasur kabayak ki pat ba ngimlong bangin keran jai jai ngimlong ban keran da ka ba jam not ni hap keran namar ki pat ba kilong kelut namar ki pat ba ki bun ki jing sawa hak ki pat ba fitip hi kat nu ka jing win ti ka dei bangin don ya ka ta sur ka ba jam kum iba aden ban la ban pen yo sngo ya ki ei kita ki mat ki ba day ban treasure hem na ka banta ka jela baro ko we kanang bangin rat ding khong ya kini ki jing duk jing kedu ha ka ne ka ri ka jongi ha ka jela jongi kham tam he